Kublai ba? Kublai. Kublai. Ba nya shuwat yo phone number jong pi ngayo te ngade mangai kong purity power mo. Purity power. Hoy. To nga hakabaya day bat kani ka festival ka ban pelong na ka state government. Hai. Kat nyaw kat prabat kat kandai te Henry jong ubnai ba kat we. Kat kandai te ka badai ka sngi Sunday. Hai. Di kadai ka sngi Sunday. Pi pada kum ka shnong hang tu pis ngau kum no ya kata masa perthai ka bakin ai burom yau ta uding ka along kum ba mane blai thau hi ki ong ba ha ka sngi Sunday kin penkut na lor kin penkut ru ha ka tu shnong ka jong pi dan jing ngau ya kata ba Ngala dep komplain na duk sedang. te mano ba ai permission Te hindi pa ay mangita. mano ba Yung ai ni Pai mo ika tu kamadan ngila ay wai haka RBDSA. Ha, oh nagtambat ka MCA te tu kila along ready ban ay te nakaliang ka jumi ka sinong lahat abot lang ta eh. haba pila persyak na ka shnong pi persyak kum no te pi na Ni damang ong ni ba kai kumno people long ha sonde ti ong nakaliang ka jong kipat ong ya kani tingin la le namar kani ka festival man ka poru sa ikut sonde ki ong ta. kam jukut ra Sunday kam jukut ra Ha. kam jukut Ada longkum ta te sa nakaliang ka jungi tingin la le ye. Ha. Te ya keren direct pa yaw chief minister. Nila dep ya uba pol mene u angan ba ngala dep tho da ka sti shu ba pol mene ni na ka seng ga jongi ka seng ki kentai u ong yang ni mene u jubab u angan ba ukran insol ba tang ba u ong kum ne ba nyau tli ki sngi de ki sngi ba khoj lada u khen ba ki sngi ba khoj ki de nyau tli ki sngi ba ro ba lei ba u pelong pa de da ka ne ka tamasa prathai ba lei ya ka ba u pelong da ka ta ka holy gospel festival ken ti lada kum kata ka ri ka bangi ong bangi dei ka ri tip briu tip lei hang no shu ngin yo ta ka ri tip briu tip lei habai para briu ngintip shu iya kan no ta ka sngi ga jong blai ta haba chi sen chi te yo haba ki office sarkar ki school ki dang yak hang Saturday Sunday ti menta on pelong da ka tamasa mo ba Kakin ni ki berit kam nang kendong yin tip pi lei ki nong yalam snong la da pi ong ba ki ai wai ya kata ka madan ru ka tu ka bai wai ka ru on te pi ki ai kenya kata ta ka Ki share. ai ken te pi so tenat ma ban shim ya kata ka bai wai ka jong kaisar Kata ta malong kata ta ban kren tem la jenjar. Saya kerpat hina ki bor ki bahalor ngiru ngim semua tenak la di da ma bentam. pi pa de kum urang ba snong pi ai la pa de ban le kum ta te kamut pa pi pediang ken ya ka jing penjot ha po snong po thau la da ha ka tu ka sngi kan long ha ka nu ka dur ro ngim tip ngim la ban ong bang ngile yo i hang snong ki la de kum nu pa ki sha Ubadan interest ban lek ta ay un lek ubum interest ta ay ta te ka de ka lek. kenten ko bom song nia ban ong ba uba interest un le kamut pi snong tu Ngai le la da jom tengam ngam julik wat menakatu to la bawan da tu ma ka pi kim le ru NS7 la da ma pi kim le ru em ba ngam lek Rai ta. ki wei pa de ki jot pi hun ma ban yo i ki pa ki jot la da ki kur ki jong pi ki khun ki ti ki snong ka thau ka jong pi kan jot kin hap shaka jing pen jot ka bashar khai na lor bangi pelong da ka tamasa ha ka sngi sonde ka bangi buram shu long kum bangi insol ya ublai pis ngo menjur ma ba ya kata Tip ngam ong su ngam ong su ngam ong no. la da pi menang shu ban ong ba pi ya menjur ban ya pam be ya kata ka jing bam ka ba usam kaisar ladang ikam bangi degi kunti briu tip lei ki badang dei kata ka Christian state ni hap ban yeng ban persya baik ba om dei ban pelong ya kata masa ha kesmi sonde ladah kita ki wei ki sngi ki la ban pelong hen rei hakan ni kapor ka pamenta yo oblei utang kum batang ya ka sodam bat komara
ngim la shu ban pediang ya kabakum kata kum ki kun jong kejing syai ka gospel ka don haying jongi han ngim yo i kang da ka do not ni shu i ka tang Tak kong nga kerpat ipi sumpah le ikren ni kibor balor ni kibor kren shwa ya pi urang ba snong ya yang atele yung nga nasung tenak pelak in la dalak pan wen ya sonde. Tanga pi pa. ko penat dan rai pi mi kun da ka bor la de pi IT Tangan ha pi we da tangan ni kun kumno ba ngala de ikren nang ko sedang ti kiwe rugi perlok kiwe dan tur ki ong le yu ko bala saya bang report ka ai kan ya bang kumta tanga la shu kuti. kata kan ka ba pen i ba hang ni ka long ka sunjor ba kata ka imlang ka salang ka jongi ka dei leng ba jong ki bor nong yalam jong ka snong kimla ban te lakam bao lada ka sorkar ka rule lada ka sorkar ka le hakanu kan nukur kom rum lele la ka wan hasnong ni pi penyap briur kamut kam lele Kata takam la ban lo kalong kumta. ta ka do ba Apik kalong ha ka tu kata te kami ka festival ka dei ban penyap kandai klur ken pelut lada kata ka department of tourism ka don klur hadu kat ne kinong hikai ki bapli ki don ki bampat yok tulop nang ta pa de ki school ru don ki bakim la ban thung nong hikai balai pa de bakam advice ban ai ya kan ni ki jing don jing em ka jong kasha ki we pat ki department ka pelong penjot pen bani ka jai ben riu ka jong hadu kat ne ba ni habik ban yeng ban ya khun persya ya kan ne chi pau lak kat kum ka jing tip jong hi ka long chi pau lak ka bai madan dadai baka he makna hadu kat ni ru kata ka jing siu am spolak pendan ni tangi ya la ong hang ni si paulak by madan la yo ya ka madan football la long try da ka Riboy District Sport Association ti hana phi ong se ka de ka kamram jong ki seng bhalang ban khang ni tingi ai permission tang ya ka madan ngim tip sngi ayu ki pelong ti lada ki pen lada kata ka madan ki pelong ya ka madan ban ya penyap riu kamut pi ai lat mo ba kita mo ya kata la panlong tu balik selong pat ki pelong mensuam mo kong ha menshwa ki pelong ki pen kot bai sajan nanta hang ni apo hai nga ong ya kit pi lu ngai kan i ba ba pelong hagi por ki ba menshwa om ju don ki ba tre ban ya yeng persya henry hakani ka por ba menta la da ublei kumba ula ong ya ka sodom bat komara sangut la da pidang don ki ba duai ban pen scam ban i ya nga ublei nganom thang henry om don shu ah ta ka por pi kwa ban long hadu ka tamo mentangi la long ki kun jong ka jing shai ngim kwa shu ban wan ka ta ka por jong ka jing dum yang i badai hakane ba ngiyeng menta lada pilong shisha utau rang ba ubakit ya kasnong katau naga benta ka jingba to mi ba mi wat salya ya kata kan lak ka klur ka baga government kan kebakan lekhe sya katu kasnong katau ko jampi yeng ba utu uskat trisnong udai utumen basan usakret trisnong jampi udai utumen basan tikum kinong sarai balang ladang imla ban yakuna kan ka por bamenta da kata ka donot ka jongi henry ladang supek tangga durkhmat ka basabar ngin lek se jingi seng kan mento iu bangin burom pat de ya kata ka jinglong profile ka jongi hapo ka balang ladang imla pat de ban sensyar kat kum ka badai rukom hakabaya dei bat ka imlang ka salang namar udayu kristan ba shisha am usno tho ban buram ya gisni po ya la ne ka si sonde ti ban long tamasa ka sonde te ban ni ti kong lada ni lada pikiran kumta te ade asno jenjar ban ang kumno te sapun nuki dai sekretari ken filatik lu tata ngalatip ti de na ta daw sedang swana pi urang ba snong ngata sisin belarai ka executive committee te ngata ngamla bande urang ba snong ru hot king urang ba snong tamadon kam ban rai lang ba executive committee tengata ko kasin ke bedengkong la de bang ade kangat sonde tomulong ala ong ta katakan sebut la da kajia kanu ka jingjia ha ka tu ka sngi namar pi ong
baka day hakas ngisod di namar nga ngala ada persya marway mut pihun bet ang tula da kalong kat makalong ro kata apa tu kin tip igi beri ko ankin balik government dia balik ni hanta fi ka syong sting ha som sting tu kum no bi ang som sting ka syong sting ka bor ka jong pi ken kum urang ba snong ka syong sting ken ba kumunong yalam snong te ka syong sting ha kumta namar pimdon ka bor ban persya ti fi aila bet bakin ini ladep kren tekim priang pengin lek kum no kan kamut bakile da ka bor mo bakin tre ban priang kamut kile da ka bor ngadep ong makangat sendiri tu long tu kamtam jan ni ken male kata ka Riboy District Sport Association kale da ka bor kamut dei ka Riboy District Sport Association tu dei na ka tu ka organizing committee jong ka yu kan ke balik okay ka Cherry Blossom ke tika Cherry Blossom kan tika Cherry Blossom kan tika kata ka Cherry Blossom kali pan permission bade am nang tu try jong kamadan bat hapok kasnong kathau Jadi nakaliang ke jungi tingi lara ka stip committee de ka ke bayarai bubun belang tahap isim ya kata ni jembinjur ndai ba karai tamarwai to ngahapay ban ong kani ka por ba kum kirang ba pilong ki bayar ka timut ka perkhat na ka bentalaway jong ka imlang ka lang ti lada kalong ha kani kom ba snison diru kalong ya ka bakabor jong ka government ka pelong tamasa stangkat no kan penjot lut yang ibaro ko ngingin sa syatang yo day nakadaw na marba sitinru hari buhay kaladon ka jing pelong ya ka tamasa ka ba ki klem yang ban persya hanrei ki aila bi bakan long to ngi kermen ya kababahatam banang ni sakmat ba om nakadaw jong karibuhay bangin syatang ka jela ka jongi to kata ko sibun ba